Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College, Kylleng, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU-affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau thu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's check a Quincy Motors Demthring Kylleng, but pinyas no yaladi hakalashay kaba kamstart kamshay. Kubli pi baro pinang pet yaga Batesi TV ni pinang subhay pi shiki Khubor hakimat kiman. Nikong ni shabe ni pasha shiki Khubor ni Kylleng kibinta chong Jylla. Kajinga seng samla Presbyterian Mustem haka arpulai Tarik Ïaïong aca pesan kelapli perda ya kajinga kedap nyau pesan snem nadu bala sedang ya ka house nem shia aca kanai spa san po. Bat kum kadak jong kajing pensa kan mau ya kajinga seng samla rengkat kajinga trilang bat kabalang barok away lapli ya umat sa kan mau da moderator jong kajawai Presbytery utmen basan obi hua bala pelai ru ya ka memento da chairman jong kajinga seng samla district utmen basan ML Pyrthei bala penher ya kalama Jubilee da chairman balang utmen basan Jylla. Kum shibenta ka jingno ki ya ka World No Tobacco Day ki samla puli jong ka Thomas Jones Not College Juwai ha ka alpsan Tarik Ïaïong aca pesan kla pelong da ka jingyai rali ban pinsngau thu ye ki pai ba nong let nong wan ha ka jingma bar ka jing snew na ka jingbam bar ka jing pelan kam ya uduma. Hadian ba ka office jong deputy commissioner ka East Khasi District kla penmi ya ka hukum ban amsha show ikitrok ki bakit palat khandaitan ban yai ling ba na ka surok mamaram shamalandam. Haka arpusan Tarik Ïaïong aca pesan president jong ka Neutral Youth Council Northwest Khasi Hills. Uba job lang khanayor la dawa ya ka sarkar Jylla baka day ban pelai no mardor ye kitrok ki bala syabat ha mamaram nadu kamian arpu Tarik Ïaïong aca pesan. Uba khanayor loong baka sarkar ka ban pelai no ye kitrok haka arpusan Tarik Ïaïong aca pesan haka por san baji jan mien. Henry lemkum ta ka seng nadu shibit kamian kan sedang no da ka curfew ha mamaram bala da ki Borsensha district kimsha ban pelong ya ka curfew ka seng kan sedang da ka jingsha thangan tak ada benda pelat yang kita nak jing syaban kamtam yang kita likit kau ration kita ban penpoy yau kau ke SOS village umyam ke balong ke jaka ke bajuri sumari kunspen kita wan na kilong ying ke beduna ke yok akon kala rakhi ya ke jingdap arpusan senam kenti ha pedeng ke jingya lenti ya kita buan ke jing bar ke jing syak tenju ha ke jing kram kala Pyrthei Khubor ha ke arpusan Tarik Ïaïong aca pesan Khubor kibari khmi ya ke SOS India bakenthum yo Chief Executive Officer Usuman Takar ka CPO Family Light Care SOS India ka Anuradha Abrol bat Director jong ka SOS VC Kylleng u Amar Jyoti Sarma kelapan pau ya ka jisngo komen ka bakrau ba ka SOS Children Village Kylleng kala kan job ya ka jingdap arpusan snem ke IGFA University Meghalaya ha ka arpusan Tarik Ïaïong aca pesan kelapun kup buram ye ki samla puli undergraduate but postgraduate ki bala pendam ye ki jing puli na ka di skul pa ha ka jing kup buram ye ki ni ki samla puli lapun kup buram kerpang ru yo Dr Surajit Sen ha ka bala sakilang da ka vice chancellor ka Dr A Gatpo ka registrar ka Dr Mrs IB Bhuyan ki nong hikai berki samla puli ka film jong ba Pradeep Kurba ya ka bala ai kerteng haleng kha beneng kala yo ya ka Netpac Award kum ka Best Asian Film ha ka International Film Festival ka ba South Hunyau ka bala long hanong ba Moscow jong ka Russia kini ka film kala yo ru ya ka khusnam Best Film but Best Director ha kini ka festival Menteri ka Sarkar Jylla ba Kermen Kylla ha ka arpusal Tarik Ïaïong aca pesan ulapan pau ya ka jing sngokia halo ka jing ba ki Sipai Border Security Force ba ki Sipai India Kim yo chaka shu bandang thiet ha ka Jylla Meghalaya. Ha bajubab ya ka jingkaliu ba shilau laong ba ki Sipai BSF ba ki Sipai India kila kerpat ban penyo chaka knang ba kindupla ban kinria no na ki chaka ki ba kham jingai na ki pat ba namar ba ka pinwit shaba palan ha ba ki siat shanmari. Ki pulit kila yo jingte badon uwe ubriu bala ai kerteng la dia kum uman Jylla ba komen persyari ha ka we niki video bala penmi da ka North East Life halo ka jingja ka bala ja ha Pahalgam ha ka ba ki nong jengok ka kila sya sendet kuli na phang ha ki le no the resistance force ki pulit kila lap ba ka rukom komen jong u ka peni ba ukrshan ya ka Pakistan ba ukrshan ya ka ni ka kam ka ba ki le no ki le
bat kani ka kta bhai ya ka jing sngaw jo kinong shong shnong kari India. Assistant Professor Jong ka Hindi Department Alok Singh haka arpusan trik Ïaïong aja apsan ula mudui da ka ejahar shaki pulit Jong ka maukun ro outpost da ka bakno baula shak takti hau president Jong ka Nihu Students Union usamla sandi sotun bat sanwat ki weipat haka jan mit sngi palai ka arpusal trik Ïaïong aja apsan. Mutiromba ka Jylla konrat kong ka sangma ula Khubor kerpang yo ba Pradip kurba ubala job ya ka khusnam best film but best director halor ka film Jong u ka bala Kerteng haleng khabeneng. Umuturang ba loong ba kalong ka jingkemen ka bakraw hadu kata-kata ya ka culture but ya ka jingtay nam ki menbarim ban pinpaw sya ka Pyrthei ya ka jingrus pa ka culture Jong ka Jylla. Ka sengkhasi kami kalap hashiti dawapan map show Archbishop Jong ka Nongstoin Archdiocese West Khasi District namar ba ka don ka jingpenon kam bakla ya ka jingrwai Jong ka sengkhasi ha ka sngi le paskha Jong ka balang Catholic ha ungwa lang parish kabala long haka arpau trip Ïaïong aja apsan ha St. Francis Deceased Church. Katkum gani ka shithi bala soy the General Secretary Jong ka sengkhasi kami urang ba H Marbanyang. Loong ba ka sengkhasi kadap da ka jingskosi ban yoi bala penon kam bakla ya ka jingrwai Jong ka sengkhasi ka bakerteng labu benta. Benta pa ya Pash Khubor na kalengki benta Jong kari. Presiden Jong ka NCP SP Syarat Pawar uloong babarok kiseng sain Pyrthei kibran hakalyang persya kila ay ka jingkersyan ya ka sarkar bakan penduk jan no shisendon ya ki kamle no. Syarat Pawar loong bakani kamde kapor ban kentho bat kamde kapor ban dawa resign yanu henre kari kapor ban yatli bat ban yakun persya ya ki nong shun. Ula ban biang da ka baong ba ngidei ban bu ya ka jingsko politik syarut ula kren ya kani hadin ka jingsha hertma kinong jungok kai ha pahalgam ka badon ha Jammu and Kashmir. Ukledo Jong ka Border Security Force Eastern Command ubadeiru Additional Director General Ravi Gandhi ula lecha Manipur ban pet ya ka jinglong jingman Jong ka ni Jylla. Ula shong jingalang bat security advisor bat ula lejungok ru iki kitem jigishipai BSF ki badon ha Sinapati bat ha Kangpokpi District. Menteri Ketenaga Kampok Ïaïong Jong ka Sarkar India Amit Shah ula kentu ya barok ki menteri rang ba Jong ki Jylla ba per baki dei ban lum jingtip no ya ka jingdon Jong ki tu kinong Pakistan ha ka Jylla Jong ki bat ki dei ban pentip ba ka sarkar kan be no ya ki ula kren ya kani hadin ba ka Cabinet Committee on Security kala shim santali kirai hadin ka jingja ha pahalgam. Kaladon ka kejatiar ka bapela ka bahap nasun ha ka wei ka Ïaïong ka badon ha Thakur Baba Colony ha Madhya Pradesh berka jinghap Jong ka ni katiar kala penting pensmit ikinong shong shnong. Hadin bala pet benya la antat bakala bandai na ka jingpra Jong ka lingsun hendrai amshim la lapat ban pentikina. Ki officer Jong ka Air Force Station ka badon ha Maharajpura kila wan ban pen berkidang lum iki jingtip ki bapenya. Ki Muslim ha Kylleng kari India kala penpau ya ka jingpersya ya ka jingja ha pahalgam. Da ka ba ki pelong da ka jingaki ka bajarjar ha kapor baki pelong jingduai ha ka singit hodien. Kiriungat Muslim kelate deki Janjong hak sangti jongki hak kapor baki leit pelong jingduai hakimas ki badon hakinong ba per Jong kari India. Ha Hyderabad unong yalam Jong ka AIMIM u Asaudin Owasi ula sam Janjong sikiriungat bakinte hakti hak kapor baki leit pelong jingduai. Kishipai kila yokem nyangwat kile no na Manipur ki badai lagi seng le no per la kem yaki na Imphal East ban na Imphal West District. Kide kile no ki berarti hak kamra bor ki brio dawa pisan ki contractor na ki nong trade sarkar na ki nong khayi patpat na ki riupat ba. Army Chief General Upendra Dwivedi lapoi ha Jammu and Kashmir ban ya kendo yaki commander Jong ka Indian Army bat ban batai kumno bakin le hakani ka jingkra le no hakaleng ki benta Jong ka Jammu and Kashmir. Rekat tu kat ni kenta Shwabu and Poi ha Srinagar kaladon ka jingasiat ka Bashir Khai hapdeng kile no bakishipai bat hakani ka jingasiat u commander Jong ka Lashkar Talba ula kalon yam bat angut gishipai kila mensau. Deki hajar ngut kitoris kila sakut hakaleng ki benta Jong ka North Sikkim nakada ka jingther ulaba baka jingtua khandau. Kumba arspa tali ki kali Jong kitoris kila sakut ha Chungthang Gurudwara bat ha IT BP camp kat ba deki hajar pat kitoris kila sakut halal chung. Kini pat kilong Khubor na kaleng kiri ke Pyrthei. Ka Nepal Medical Association kala penbena bakan pelong da ka boycott ha barok ko kiri bat kanam tre ban suma nongpang lain no tang hakikam kerki lani ka emergency bat kani ka rai kan trikam ha barok ki hospital la ka deki hospital sarkar ni ki hospital private bat kumju ru haki clinic. Kani ka rai kan kata yaki langut kinong song Jong ka Nepal.
Kasengki doktor ke Nepal Doctors Association kala pelong jinga ki ru ha kasengi palai hanong ba Kathmandu bat kila keno ba kimshim layo ya ka allowance kat kum karai jong ka sarkar. Ka Supreme Court of Nepal kala penmi ya ka hukum ba ka sarkar ka diben penbet no ya ka jingdawa kinong hikai ki barang pelong jinga ki hadu mentaru. Bar ka sarkar ka diben pentikna ba hapot lai sngi kinong hikai ki diben det phai no syaka kam hikai ka jongki. Ka kod ko ong ba ka jinga ki jongki no hikai kala penken ya ka hok jongki kena ban yo ya ka puli puthi bar ka shim ba lada ka kod kamle ai kini ka jinga ki kanang ya peteng. Ka Standing Committee on Interior jong ka Pakistan kala pentip ba kidon kumba khat ar hajar ngot kinong Afghanistan kibla syabat ha Saudi Arabia namar ba kidon ya ka passport thong ka ba peni ba kidai kibana Pakistan. Kala bru ba bun kinong Pakistan ki balit sya UAE da ka pas thong ka ba mud ba kidai na Pakistan. Ka sarkar United States kala takranting ya ka wei ni kila Pyrthei Khubor ha America ka New York Times. Ka House of Foreign Affairs Committee kala keno ba kini kala Pyrthei Khubor kala penrit ya ka jingja ha Jammu and Kashmir da ka ba penankam da ki kentian runar lani ka kentian king atyar bat kimnot ban ong ba ki dikile no. Kini ka komiti kala ong ba ka jingja ha Jammu and Kashmir ka dei ka bala pau shinna ba ka di ka kamle no kum tandang ni syakhaman ha ba kini kala Pyrthei Khubor ka ai Khubor halo kini ka jingsha siat yap jengki arpun ringun ha pahalgam ka dei ban ong ben ba ka di ka kam kile no. Ka High Commission jong ke India ka badan London kala pelong jing ngapjar bar ka jing duai ban penpau ya ka jing ngawlam halo ka jing sya siat yap ki arpun ringut ha pahalgam. Ha kani ka jing kenduk lang kila penram jur ya kani ka kampentriam kila no bar kila kerpat ya ka sarkar India bakan liat da ka bating ya. Ka President jong kari India ka Draupadi Murmu kala mi na India ban let sya Vatican ban let ngawlam ha ka sngi batep ya Pope Francis. Sendran lang ya ka do Menteri Ketenat Parliamentary Affairs Kiren Rijiju nang ta Menteri Kena Ketenat Minority Affairs George Kurian baru sembut lampang ka yeng dorbar ke Goa Joshua D'Souza. Kipulit kadhaka kila kem sanpusan ngot kinong yalam jong ka Awami League kumjuk ru kinong yalam jong ka Bangladesh Chhatra League ka snat trekam kisamla puli jong ka Awami League. Lakeno ba kidai ki ba pensyet bat ki ba kensyat ikipat ba ban penmi jingkulmar da ka ba pelong bun teli ki procession ki ba klem jingmet bat penpau ya ka jingkershan jongki ya ka Sheikh Hasina. Tikito kinong ki Khubor hakimat kimat mentasi. Kublai.